pynmih paidbah, pynmih paidbah. Create personal beit ïa ngi, khamtam ïa u Ardent. Nga la kren long ka ding saiñ doh bad u Sohpdung. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga ban ïeng pyrshah ïa ka jingduk, ban ïeng pyrshah ïa ka bamsap, ban ïeng pyrshah ïa ka jingeh bor, ka jingeh shiliang. Hynrei ngam sngew ïa ka, nga tip u paidbah u don bad ngi. Ngim wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka ri ka jong ngi. Kat sha kane ka paidbah mynta ong ïa ngim bakla, ngim bakla ban wanrah ïa ka jingkylla. Ngi don ka jingshaniah kaba skhem bad ki paidbah namar kata ka daw. Oh, ka rukom ka election hangne nga peit ïa ki lad pathai khubor. Nga lyngngoh ïa u MLA jong ka Laban. Uba ïathuh khana sdang to para. Ngam tip uei u para. Haba u para. Ki don u patra. Wat shane ha para. Ngam lah ban sngewthuh. Kaei kata ka rukom ïalap election? Ha Mylliem constituency u candidate jong u UDP u ong ba ka candidate jong ngi ka dei ka nongwei. Ka sah ha Longsutun, u sah ha Longwa. Ïa jngai tang 1 kilo, 2 kilometer ïa u nongwei. La sngew kumba ngi ki wanrah candidate na Bihar. U Danny u report u ri shnong. Te ngi shu poi ka sien em no, shu poi te poi sto poi sto. Shnong la jong te ngi don hok ïa wan wan phai la don kap. Dei em dei. Ïa u ri ka u para. U nongwei. Kawei u khar ko wan la poi song India thing ïa u mama. Kaei ka jingmut? Baroh. Bad kata ka jingkren nga peit kam dei ka jingkren lehse kaba kren da ka jingsngewthuh. Nga ju ong haba leit kylleng kylleng, ïa peit ïa ka football match. Lada leh ka team kaba khlan kaba tlot, phin lah bun sien ba kine kiba tlot kin kyrwit beit ïa ka kjat jong u briew, dei ka bol. Briew beit. Namar ka Voice of the People Party ka la khlan mynta lyngba ka jingkyrshan bad lyngba ka jingïeit kaba ïoh na u paidbah. Mynta briew beit ïa ka VPP. Kyrwit ïa i Ardent. Oh, Ardent dei briew sniew tam, nga sngew ba nga dei briew sniew tam ha kane ka sngi. Katba ïa por khana kiba pyrshah, oh, ba sniew, ba sniew, ba sniew. Teng teng kum u briew mo. Katne ngi shah shitom, trei shitom, mih ngan step, poi sha ïing ka dkhot ka tarik, mih ngan step. Kane aiti na ka jaitbynriew. Kane pynsngewthuh ïa ki paidbah. Shah kynnoh ma u briew ba sniew tam. Hynrei mynne nga wan sha Mawshynrut, nga sngew ïoh mynsiem haba nga ïakynduh ïa uwei u tymmen briew, u ong, Bah Ardent, ïa shong ha dukan shai, te phi dei u briew ba sniew. U ong, nga ong, hooid, Bah Ardent briew ba sniew. Te u briew ba sniew naduh ka por u Adam te u ong. Te u sniew kein u Bah Ardent ruh. Kaba tang kawei, ka party Bah Ardent kaba ha. Kata ka dei kaba ngi sngewtynnat. Party kaba ha. Ka lei lei ruh Bah Ardent u sniew. Ka kut mynta tang u Bah Ardent u dei u briew ba sniew. Mynta lei ki ong ba sniew briew. Nga ong nga tip ïa lade ngam dei ba briew. Tang kham ban batai ïa nga. Na kata nga kham jied ban leh act film. Nga jied ban shakri paidbah. Ba la dang ba paidbah ïa nga ba film ruh nga ong ka bha ban pynat gang. Nang u actor ba sniew nga ïa leh. Kita kine ki rukom ïalap election. Ki jingïalap election kiba haduh ki paidbah mynta ki la mih. Naduh ba sdang ïalap election, Ardent, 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 shu ngi MDC leh nga ha baroh kine ki 58 constituency. Sha Jaintia Hills, shane, Ardent. Hynrei nga sngewtynnat, pyrshah, ngi khlaiñ, ngi ïoh ïa ka jingïeit jong ki paidbah. Ngi ïoh ïa ka jingïeit jong ki paidbah. Naduh Deputy Chief Minister, kumno ong, oh, lada don ka aiñ ba ngi lah ban ailad ïa kine kiba pyrta surok, ïa kine ki heh tngan ba kin synshar ïa ka jylla tang hynriew bnai, lada ngim ïoh tulop lynti ki ong. Nga ong te ngim donkam ïa hynriew bnai. Lada ka aiñ ka shah tang lai bnai ka la pdiang ba ngin pynbam janai ïa kine kiba don lynti ïa ka ri bad ka jaitbynriew ko ki paidbah. Tang lai bnai ka la pdiang. Ngim donkam ba don hynriew bnai. Kaei ka jinghikai kaba kine ki ai sha u paidbah? Ngi ïoh ka jingleh mynta kam dei eh tang hapdeng ka VPP bad baroh ki seng saiñ pyrthei. Ka jingleh mynta ka long hapdeng ka nongrim. Ngi leh sha u paidbah ban pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ban leh pyrshah ïa ka bamsap. ban lap ïa ka jingduk, ban pynduh ïa ka jingïaid shiliang khmat, ka jingïaid bok. Kiwei kin hun ki ong em hi, politics shuh lah ban pynbun. Oh, ka politics ka kam ba jingïaid. Ana politics shu shu ong ïa ïa jan. Phi la ïa politics hap jong ka shibor. Hap pynmih briew. Dang ym dei ba kren election. Kiba kren haduh kumno sngap kumno sngap ka dang. Ba la mih ka tu jingla, ada dang ki ong pyrkhat. Em, em, mas, em, pyrkhat. Ui, na kren haduh katu tu. Em, em, politics na ka sngap. Kata ka politics tu. Lei ka politics ka jingkam long kumta. Ngi wan ngi ba shu kren beiñ ïa no. Ngi wan kren ïa ka nongrim, ka thong, bad ka jingthmu. Ka party ka ba dei ka uniform ka ba dei ka. Ka party ka dei ba dei ka nongrim ka ba stem. Ka thong ka ba shai. Nongrim ki ba dei ka jingkitkhlieh. Ki nongrim kiba ïeit jngai kiba stad kiba shemphang. Namar kata phi duh phi ong ba ka party ka dei tang uniform, ki ban wan shibun. Marwei phi mah ban ïa thaw na ka District Council. Marwei phi mah ban ïa thaw na ka Assembly. Kaba jong nga ïa ka dang than briew kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba ka leit hapoh District Council ba kin thaw ïa ki aiñ mynta jong ngi. Kaba jong nga ïa ka dang lem kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong kiba don Assembly ban thaw ïa ki aiñ mynta jong ngi pat. Te namar kata pat ka kli ka ngi kitu ba leit independent. Da jong phi leit shano? Phi leit trei tang. Anta pat tang sngewthuh. Marwei phi mah ban thaw aiñ. Ko ki paidbah ngi ba ko paidbah un sngewthuh. U paidbah un shai. U Deputy Chief Minister kumno kren. Sangeh naduh heh tyngan. Lada phi ïeit te briew shisha. Ïeit shuwa ïa lade. Kata ka dei ka jinghikai ka jong ngi. Ngi ïa hok kwah ban ïeit ïa ka jaitbynriew lem ïa lade. Shah shitom ïa lade. Ïa, te ba ka jingeh. Hynrei kine ki ong em, lada phi kwah ban ïeit jaitbynriew ïeit shuwa ïa lade. Ka mut ka long ïa lade, ka mut spah ïa lade shuwa, phi ïeit right south ïa south, phi jaka sha hoi, phi pan u ïong shuwa. Sa shakri ïa u paidbah. Da u paidbah wan pan pisa u pan 500,000. Da u paidbah 500,000. Ta ka jingkyrkhu. Ym paidbah un pyndonkam ïa ka bor jingstad. Ym shuh ka jingsngew. Kane ka jingsngew kan ym pynpoi ïa ngi shano shano. Pun ki briew ki ong ngi kwah ba u prah u synshar te. Kwah ba u prah un jop. Ka bor pat te u prah.